Ka South West Khasi Hills District Badminton Association mynta ka sngi ka la ïoh ban plie pyrda ïa ka lympung ïalehkai badminton kaba la tip kum ka 6th South West Khasi Hills District Inter School Badminton Championship 2025 ba la pynlong hapoh ka Mawlongwir Indoor Stadium, South West Khasi Hills District. Ha kane ka sngi la don lang naduh u Bah G G Bung Snaitang, Chairman jong ka Meghalaya State Planning Pollution Board, MSPPB, kum u kongsan ha ryngkat u Bah H S Diengdoh, President ka South West Khasi Hills District Badminton Association, ki nongïashim bynta na ki skul, ki nonghikai lem bad kiwei kiwei. Lah ban kdew ba ki skul kiba wan ïashim bynta ki don baroh 11 tylli ki skul bad 143 ngut ki nongïashim bynta, kata 100 ngut na ka liang ki khynnah shynrang bad 43 ngut ki khynnah kynthei. Ngam kham shu ban kren, hynrei ngan shu pynbna ba ïa kane ka 6th South West Khasi Hills District Inter School Badminton Championship 2025 la plie mynta ka sngi, 28 tarik jong u bnai July 2025. Khublei shibun. Bad ka sport ruh, haba batai shaphang ka sport, ym dei ban ong ba phi shu pynlut ka sport shispah spah. Phi hap nang ban divide ïa ka por, mo, ban adjust kumno ka phareng ïa ka por. Katno nga dei ban pynlut ïa ka por ha ka sport, bad katno pat ba ngin hap ban pynlut. Ka sport bad ka jingpule ki ïa ryngkat ryngkat. Te khublei shibun eh na bynta kine ki hep ki barit. Bad nga kyrmen, nga kitbok ba kane ka jingshim bynta jong phi sha kane ka jinglehkai badminton jong ka district kaba hynriew. Nga kitbok ba baroh ki team bad baroh ki skul kiba la ïoh ban shim bynta kin ïaleh bha katkum ka jinglah ka jong phi. Ym dei ban expect than ïa kito kiba duna ban shu expect ba ngan shu jop ka jop jubor. Shu ïakynduh ïa pynïaid ïa sha khmat. Hynrei sngewthuh hi ïa la ka jong ka jinglah. Lada jia ba ngim lah mynta snem, ngi dei ban don ka thong. Kumba nga ju buh, ïa lade shimet nga ju buh barabor ka motto, from good to better and from better to the best. Nga buh barabor. Te kum ki khynnah skul, dei ban don kata ka thong. Lada ka jingpule jong phi mynta, lada ka jinglehkai jingsport jong phi mynta ka dang long good performance, ha u snem ban wan ki dei ban pynïoh na ka good sha ka better. Bad kito kiba don, kiba ïoh ïa ka better performance, ki dei ban don ïa ka thong ban pynpoi to the best performance. From good to better and from better to the best. Khublei shibun eh.